Mynnin ka Sngi ka Badai ka Sngi baar Mulong Jong ka Shad Ñiam Behdeiñkhlam ka Seiñraij Jowai na ka liang ki Kmai Raij kilami na ki hynñiew tylli ki Dong ban leit ra iki Deiñkhlam na khlaw ban leit pynshong pynthiah iki Iawmusiang Jowai. Naduh ka por mynstep u Dolloi u langdo bat ki Waheh Wasan kila sedang ika ngu ka dem Kñia Aitnar ha ka Syiem Aitnar bat jing penlut pensep barok lalia du Dolloi ka Elaka Jowai laya thuru ba ka jing pendep ya kani ka Kñia Aitnar kanlong ka jing kerkhu ya barok ki khon ki hajar ha kani ka juk ka Sngi barok ki Kmai Raij kilami na Mynkoi Pyrdi ban pynthiah ya ka bom ka bhuri ka tang muri ka biar ka blai bat nang ni kila leit mi sya Iawmusiang ban leit ra ki Deiñkhlam na ki jaka khlaw kat bah ka por jan miet ki Kmai Raij na barok ki Dong ki snat kila leit pynshong pynthiah iki te ki Deiñkhlam ha ki jaka bala penkre ha Iawmusiang da ki hynñiew tylli ki Dong kat ba ki Khon Raij ci liang Raij kila penpoi ya ki Khnong Blai ha ka jaka bu ha Loom Sooïung New Hills Jowai bat nang ni barok ki khon ki Kmai Raij kila leit phai na ka juk kelenti